Shubor nakaslem jong unongsan Hima. President kaknam uba adalbat nongrum hanek sngi habaya kren mat kinong tho khubor hadin kejingelang ban penbet ya kejingya kajia kapun ulaong ba ngiyoi ba sorkar kachimkia habaya dei ba kejing penbet put bat ke Jylla Assam ulaong ru ba nakaliang ke jongu ulabu jingkeli habaya dei bat ki hinriu teli ki weipat ki jaka ki ba 4 don kejingya kren ban penbet ulakan tu ya ke sorkar ba ki dei ban shimkia Ula ongru baka sorkar lang baki komiti beper kila sedang benshim kia habede bat kejing penbet ya uput usam bat ke Jylla Assam. Nakaliang uni unong mikmat ula kentu ya ke sorkar bakam de ben klet ya ki Hima bat kabor district council habede bat keni kejing ya penbet kaput bat ke Jylla Assam. Uba nongrum ula kenturu ya ke sorkar bakadai penbu daki police outpost Hakitu kijaka bamdon jingsuk kamtam baki pajba ke besyong hakitu kijaka nakliang uba adelbot ula kenturu yak sorkar hakitu ki hinriu tili kijaka ki bakim pat yakren banya penbaik put ka sorkar kadai banbu da ki police outpost bandon ke jingsuk kamtam baki pajba ke besyong hakitu kijaka kin sngany Kawairu ula kentu ya ke sorkar baki dai ban wanra ya kilat penroy hakitu kijaka knang ba ki basyong basa hakaput kim dai syu ban shania hakiwei bat lada ke sorkar ka Pynurlong nakaliang uba adelbert ulaong ba Ïashim Bynta Haka Jingrakhe ya ke Jingdap sanpos nem jong ke Jylla kan mane ba hoy kanika tika long pending issue kublas sateng na du ko por mi yo la jong Jylla ti naduki government ke beladap pas government bakani ka government mentah ho ngai ya persang buat nadangi ya penken mau hidup ba ini banong serius kam tam ya ba lajan ka 50th anniversary celebrate ya ka jingdap jong ka jingyal ti jong ka Jylla san pusnem ti nri kata kanum pat penhun ho ya khoi kaliang ila ya karen mentah ka status jong ni hindu tuli ki disputed ka ba nakaliang ka government ki ong ba yet to resolve. Tinray ngali simet ite ko mga pauhin makani ka common issue barkadi ka issue ko ba relate barka kalong related barka lan no mangitip baka kendo ko ka jingim sisim ngidu ladu ting habalong serious ti ngasungu hiban ngadai ban ai ka jingero ene ka present government mar kuma ngi ba something is better than nothing mo tinglai I kata ka jing initiative jone ka government lembaki komiti uper bar anapan senguru bang ide ban klet ya baru ki concern authority respective concern authority ki ba de ki Hima ne district council na bagi ban sim to confident kana mo ila ban solve ni ki issue once and for ti kai jing panjing shai mane halol ni status kalong ba nakaliang jong ka government Assam gale na jong Bynta kila bu na committee bala submit ka report ta nakaliang ka mekhaliar gale kumju ti kata ki kam reveal yata ka report ka ba mereka sulong ba kila sui aku ba kini kenduk biang apren di atli state mereka no ilam juga jung di atli state bat ka baar par ngapuru ka cekali mana ba apan jik sai ba halor kini ki ndu tu lipat ki bampat don ki ka dak ka ban sim initiative nomor ki balong concern kalong ba pi ngala mat ngala experience na ka por ka jing do no ya ka jaka lemah ta ka encroachment jong ki weipat na ka ka Jylla but ka harassment ru kadon tin mar ta daw nga bu ka jing ajemut mane po government ba kidai la kedon ka serious halor khani jong ki issue la kilong serious halor ni ki issue kidai ban bu yaki ban set up yakita ki outpost kanang bakandon kata ka peace and security hakti jaka ba khamtam ki prado personam ki basyong itu ki jaka jong border kimdei bakin dona pre ki bam singanya ni ki bam tikana nila ka jong jingim tiga baar ru kalong ba kidai ban immediately kidai ban spell out ki kita ki development infrastructure kaban pelong ba yaki nongsong sinong haitu ki jaka kimdei su ban depend tanah ko ka state ti ngangit skam bola da ki di orlong kini hingar wandai ngane sim matalam bakani ka sanpusna pi halor kani ka cingkali jongfi kadai ngakren syai mane bangi kwa banga kwa ya kecing syai mending ma kwa ndik pai bai kwa mo nomor bakani kala sulong ngila yo ita ka state hot ndrei ka bangim long try pa la ka jong Jylla ngida na pare ka jing bam tikna ti halor ta nong rim ana ong ba la ka don kata ka
serious initiative nak yang government mungkin celebrate next san post nam kadiban pen ya kita ki initiative ki jongki kajing sedang nak bentak ini ki another 6 on disputed ini ki another 6 disputed area ki udang left pending ti ho ini ki 6 kila initiative kila tik initiative kila initiate chakman ti kumbakalong mata report kadang don pro artillery state nak bagian yang kenduk dari segi leader jong kini artillery state ti yang bangit scam kan la ban resolve for and for all ya kini ki lutuli kumbakla ada biar chakman ti kini ki lutuli pak ki prangsa ada kam padon kan untuk adak kasin ke bak kemunu kini acamat ber resolve kaman penting kena ya ke jing long try baka kando ke jing ekonom lek sawai ko bolong kipor mensuak encouragement kebun bar hak ki area ru kidon ki harassment bar hlo tanong rim kentu barang ai jumut ya ka government bagi dei ban immediately ki dei ban set up iki outpost haki important location mo kata ka dong jing start jong government hei dei ban set up kanang ba ki produk personal jing ban chiti jaka ken song sangai kindon kerja kata jing selong try tibar ke baru immediately kita ban implement hi developmental activities kita infrastructure nak bentaban pelong ya kinong song senong nanti ka jaka ke entire border kinong depend aku ipak state